Lapli pai ba noi ka Carnival Fest ara jar at pulaya ka at punyo trik uyayong dau ba Rocky Agustin Marwen ubalong orang basna ko umsning proper bi bat ulalong ru kongsan haga jing sakhilang ba Lester Nongbet nang yalam KSU umsning circle kumusambut kongsan ketika Carnival Fest kadai ka bala penya da ka umsning town dorbar kumshi benta ban kan show pisa ban kersyane ka shlam hikai jing start jong ko umsning town ka badan ha umsning Hakatika fest la bani ibunjat kidukan kentuk na duk kitiar kitar kijat jing bam babang bunjat kijing bam tanrai kijing le kai bunjat berkiwe kumta ki pai ba ki la bani yo akilai si kenti kata ka arpunyo arpupra ba arpukandai tarik uya yong Digani ka Carnival Fest kadai kumsi benta ba ka umsing taun dorbar ka penlong ban penmi lani ban yo ka jingarap na ka benta ban kentiwe ke school bi ke jungi Namdan Shibun kikintin hakaba banai hakani ke Janet Henry ka jingkerpat nakalian ke junga kalong ba baro ki bayawan syumbenta hakani ke fest ba baro ki participants ki badan ya ki stall ba per na ai ke jingkit bok ki rang ipi ba pinla ban ya di thien ba komjuru ka jingketu ya ki khun samla ki rurang ba baro ki bay syumbenta ai ba ngin pnya ya kani ka fest ke jungi da ka jingsuk ki jingsai ai ba kanam don kanu no ka jingni ka jingya huri hura la ni ka jingbam ni sutu la ha ka tin ka thle henry ngin ya buram markel yang ban penyat bet ya kani ka fest ina kalian na junga nga kitbok kibrang ya ki organizer jong kani ka umsning Carnival Fest ka ba arhajar arpulai nanget ba ki khun samla be ki jongi nadu iba George ba bines bat iba per ki samla rang ba jong kani ka shnong be ki jongi Ibrahim ya ka jintin kli ban penyat ya kani ka festival ai ba maki kum ki khun samla ki bai ijngai bat ki badan mensim ban trei na ka banta ka imlang ka salang jungi kila ban penyat be ja jinti ya kani ka Carnival Fest tinga shimya ka kabu ha ka ba ban ki bok yang ki baro ki participant ai ba kani ka Carnival Fest kan lei ka jinggur pugur do na ka banta ka shnong ka thau bat khamtam nakamanta ka umsning taun dorbar secondary school bat ka imlang sa alang ka jungi tingin isyum mentalang da ka jing soi ka jing burom markeliang na khot nga wer ya baro kinong song snong na khot nga wer ya baro kinong let nong wan na khot nga wer ya baro ki parlok ki bawan na jan bat na jangai ale ban wan ban rung ban saki da jong ki khmat ban mat ya ki items no per di badan ha ka fest ba pinum babe wan man isyum menta Nang ba kani ka festival kanong ka job ha kani ka laisgi ban ka ba ki khun samlabe ki jungi kilabu desai sinpat nanam shim ni ka pom na kalian na junga na kwa ban kitbox sai sinpat ya ki organizer ki penlong ya kani program but na penbenas non ba kani ka umsning Carnival Fest 2023 lapli ya ka ha kani ka jannet Thank you.